ka jingjynjar jong ki nongrep ha kane ka por. Ym don ba tip haduh ba ki lynñiar bapli da ei kin bam. Haba katba dang mih ki sngi, u khaw u la nang kiew dor, u lap ki mar bam mar sa ki la nang kiew. Mynta u khaw lei la poi haduh 2000. Hynrei ka mar rep jong ngi pat de ka nang her dor. Shu ai nuksan noh ha ki por ba la dep u sniam, ngi khot u synsar. U kiew haduh ka dor 140 lane 150 tyngka. Mynta pat de her haduh 40 tyngka. Hato ngi ki paid ri Khasi, ki nongkyndong ba don hapoh Meghalaya, ngin ïap thngan? Hato ka sorkar ka ïohi tang ïa kine kiba don ha Shillong? Nga ong ïa phi, 70% ngi dei ki nongrep. Tang khyndiat eh kiba im hapoh Shillong. Te ka sorkar imat ka ïohi tang ïa kine kiba don ha khmat, kiba ïohi ha surok, ïa lynti ba ki biang, hynrei ma ngi pat ngi ïap ne ngin im haba long kumne. Mynshuwa kular ïa ngi ha ka por election ban pynim, ban pynkiew dor ïa ngi ki nongrep. Hynrei mynta pat wat uwei ruh um don ba kren hapoh Assembly. Lait tang u MLA jong ka Mawsynram ba la rem, uta u Bah Himalaya Shangpliang. Kiwei pat de um don ban ïasaid lem na bynta jong ngi. La katta ruh ki dang nud ban pynbieit ïa ngi, khamtam mynta la jan ka election. Hato phi Bah phi dang sngew dei ban ai biang ïa ka vote ha ki? Lada dei ha nga marwei la dei ban boycott syndon, wat ka vote ym thep shuh. Pat riewspah ïa ki, ngi burom ïa ki, hynrei tang la biang ïa lade ym don shuh ba patiaw ïa ngi. Tip shuh haduh katno ngi ba don hapoh kyndong, ngi jynjar, ngi shitom baroh shi snem shi snem, ngi trei tang ïa kane ka jait kam. Hynrei poi pat de ka por haduh 35, 40 tyngka, ka mut aïu? Mynta ngi ai bylla katno, 10, 20 tyngka 1 kilo, ngi die pat de 35, 40. Te shaei ngi dang ïoh nong? Wat ka ram ngim lait shuh. Hynrei em, ym don ba ïakren, ym don ba pynsngew na bynta jong ngi. Ngim tip ngin ong shuh kumno. Ka sorkar aïu kaba kum kane? Ne kane ka sorkar la bam mak lypa ma ki, la ki shim khajna na ki Marwari, sa her u sniam ruh katne. La dei kane ka tharai, lada ym dei kane ka daw, balei u sniam u her dor ruh katne? Ki dei ban pyrkhat lang na bynta jong ngi ki paidbah. Lym kumta ngin sa ïap thngan.